To ha kane ka por ngi ainguh biang ïa U Trai ba u pynlah ïa ngi ïa kaba ngin ai biang ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki ïing ki sem bad sha ka jaka baroh kat ha kaba phi lah ban ïohsngew ha kane ka por. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba khraw tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad nga da ngeit skhem ruh ba kane ka program kaba ngi don ban pyllait mynta ka sngi, lehse ngan ai kawei ka jingkren kaba donkam, hynrei shuwa ïa kata nga kwah ba ngan ai kawei ka jingpynbna bad ha kajuh ka rukom ruh ka dei ka jingkhot sngewbha ïa phi baroh kiba ju peit bad kiba ju sngap ïa kane ka program ka jong ngi. Te nga kwah ha kane ka por ïa kaba phin pynleit jingmut ïa kaban sngap ïa kane ka jingpynbna kaba nga don ban pynbna sha phi kaba donkam. Ngi ainguh ïa U Blei ba ha ka 24 tarik jong u bnai July, mynta une u snem, kane ka Grace Worship Center kan dap 5 snem thik bad ngin pynlong ïa ka 5th anniversary ha une u bnai July ha ka 24 tarik. Te ngi la rai ruh ïa kaban pynlong ïa kane ka jingïaseng naduh ka 22 tarik, 23 bad 24 tarik, hangtai hapoh Jaiaw Lum Batiman, ha ka hall kaba don hangto hajan Seng Khasi. Bad ngi la rai ban pynlong ïa kane ha ka por 6 baje janmiet ha ka sngi Friday, ka mut ha ka 22 tarik. Ha ka 23 tarik ngin pynlong ha ka por 6 baje. Bad ha ka sngi Sunday ngin pynlong ha ka por 11 baje mynstep ka jingïaseng paidbah. Bad kumjuh ruh ïa ka jingïaseng paidbah ha ka por 4 baje janmiet. Te ngin pynlong ïa kane hapoh kato ka hall kaba ki ai kyrteng ka Meadow Grande Hall. Bad nga da kwah ba ngan ong ïa phi, kane ka hall ka dei kaba heh. Ngi la pynkhreh ka parking ka biang. Bad ngi la pynkhreh ïa kane ka jingïaseng ba ngin pynlong baroh lai sngi kumba nga la pynbna sha phi. Te nga kwah ba ngan ïeng nangne ban shim ïa kane ka lad ban khot sngewbha ïa phi baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jingpynbna bad ïa kane ka jingkhot sngewbha. Ba ngi da kwah ïa phi baroh ki viewers, ki subscriber, bad baroh kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ïa baroh kiba wan jingïaseng bad ngi. Nga kyrpad ïa phi ba phin ïadon lang bad ngi ha kaban ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka jingdap 5 snem jong kane ka Grace Worship Center. Bad nga ngeit phin ïoh ka jingïaseng kaba kmen, phin ïoh ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi da ngeit ruh kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa kiba bun bah ki briew kiba wan tu ka sngi. Ngin duwai ïa kiba pang kiba shitom, bad ngin ai ka ktien ka jong U Blei kaba donkam. U Blei un kyrkhu ïa phi da kaba nga khmih lynti ba ngin ïakynduh ha katu ka sngi kumba nga la pynbna ïa katu ka program. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Ngin ïa leit noh sha ka ktien ka jong U Blei. Bad ka khubor lane ka jinghikai jong nga kaba nga don mynta ka sngi, don na pdeng jong phi kiba la ju ïohsngew ïa kane. Don na pdeng jong phi kham bun, lehse phin sngew lyngngoh ba nga ai kane ka jingkren kaba phim poi pyrkhat lehse na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga lehse kaba kham pher khyndiat mynta ka sngi. Nga buh da kane ka kyrteng: Hato phi sheptieng ban bam ïa ka ngap? Kata kane ka kyrteng jong kane ka jingkren kaba nga don ban ai sha phi. Hato phi tieng ban bam ïa ka ngap? Nga kwah ngan ong ïa phi, ngan kren ïa kane ka khubor kaba ïadei bad kane ka ngap mynta ka sngi. Bad nga da ngeit ba kane kan plie ïa ki khmat ba kynja mynsiem jong phi. Kan plie ïa ka jingshai jong phi ha ki liang baroh. Bad ngan pyni ïa phi naduh ba sdang. Ka ngap ka dei ka jingbam kaba la slem bha ha ka pyrthei, kaba naduh ki por kiba mynbarim. Ka ngap ka dei kaba ki briew ki shim ïa ka ba ka dei kaba bha ïa ka ban bam. Bad ïa ka ngap la ju pyndonkam ïa ka ha kaba bam, ha kaba pyndonkam ïa ka kum ka dawai. Ki syiem myndai ki burom bha ïa ka ngap. Bad ynda phi pule ïa ka Baibl, ka kren bun bha ïa ka ngap. La phin pule na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 7, naduh ka dkhot kaba 14 haduh ka dkhot kaba 15. U Isaïah u la dep ïathuh lypa ïa kaban sa kha ïa u Jisu lyngba ka theisotti. Bad u la ai kyrteng ïa u, u Immanuel, kaba mut U Blei lem bad ngi. U la dep ïathuh lypa ïa ka jingbam jong u Jisu ruh. Bad u ong ïa kine ki ktien, ïa ka ngap bad ïa ka makhon un bam. Kaba mut ba wat u Jisu ruh u bam ïa ka ngap. La phi pule na ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 3, la phi pule na ka dkhot kaba 4 ter ter, ka ïathuh ïa une u briew bakhraw, uta u dei u Ïoannis Nongpynbaptis. Une ruh ka jingbam jong u ka dei da ki puit bad da ka ngap khlaw. Bad ynda phi pule ïa ka Baibl, ka ngap ha ka Baibl ka dei kaba ki briew ki bam. U Samson u bam ïa ka ngap kaba u ïoh napoh u sing. Bad phin da peit kane ka jingthoh shaphang ka ngap, ka don shibun bah ha ka Baibl. Ngan pule ïa phi na ka Baibl ruh, na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 24. Sngap, ngan pule ïa phi na ka dkhot kaba 13 bad ka dkhot kaba 14. U ong kumne ha kane ka kitab Proverb: Ko khun, to bam ïa ka ngap, naba ka long kaba bha, bad ïa ka rewngap, naba ka long kaba thiang ïa ka neng shyntur jong me. Kumta men ïoh tip ïa ka jingstad ba ka long ïa ka mynsiem jong me. Lada me la shem ïa ka, hangta te kan sa long ka bainong, bad ïa ka jingkyrmen jong me yn ym ot noh. Nga phylla haba nga pule ka Baibl ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, bam ïa ka ngap. Bad ka don ka jingkyrkhu kaba khraw lada ngi bam ïa ka ngap. Hynrei namar ba ngan ym ïoh shibun ka por, ngan ym shong slem eh ha kaban pyni ïa phi kane ka ngap kaba ngi ïa bam, kaba ngi ïoh na u ngap. Hynrei nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi na kane ka ktien ka jong U Blei, balei ba ka Baibl ka kren kumne ha ka kitab Proverb ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 13. Balei u ong bam ïa ka ngap, namar ka long kaba bha. Hooid, ka long kaba bha lada ngi bam ïa kato ka ngap kaba ngi ïoh. Ka dei kaba donkam ban buh ka ngap, kam ju sniew. Ka ngap ka ïarap ïa u briew ha ki liang ba kiba bun. Hynrei shah ngan pyni ïa phi na ka Baibl mynta ka sngi, haba nga buh ïa kane ka ktien kaba nga ai kyrteng, hato phi tieng ban bam ïa ka ngap? Lehse phin ym sngewthuh balei nga ai da kane ka kyrteng. Ynda nga la poi sha ka khubor shadien, phin sa shai kdar bad phin sa ïohi kaei kane ka ngap. Khnang ban pynkloi ïa kane ka khubor, nga kwah ngan pyni ïa phi kaei ka ngap kaba ka Baibl ka kren. Hato ka kren ïa kato ka ngap kaba mih na u ngap? Hato ka kren ïa ka ngap kaba nga bad ma phi ngi dei ban ïa bam? Kynmaw, ha ka Baibl, haba ka kren ïa ka ngap, kam kren tang ïa kato ka ngap kaba ngi ïa bam, kato ka ngap kaba thiang. Ha ka Baibl haba ka kren ïa ka ngap, nga kwah ngan pyni ïa phi, ka ngap ka kren shaphang ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Ngan pyni ïa phi ïa uwei u briew na ka Baibl. Uta u dei u Esekiel ha ka ktien ka jong U Blei. Phin da pule ka kitab Esekiel, phin lap na kane ka kitab ka lynnong kaba 3 ïa une u Esekiel, la shuwa ba un long u prophet jong ka jaitbynriew Israel. Ha ka lynnong kaba 3 na ka dkhot kaba nyngkong jong ka kitab Esekiel ngan pule. U la ong ruh ha nga, ko khun u briew, to bam ïa kata kaba me ïoh. Bam ïa kane ka kotkli, khie ruh kren ha ka ïing Israel. Kumta nga la ang la ka shyntur bad la pynbam ïa nga ïa kata ka kotkli. U la ong ruh ha nga, ko khun u briew, to pynbam ïa ka kpoh jong me. To pyndap ruh ïa ki snier jong me da kane ka kotkli kaba nga ai ïa me. Sngap ha ka Baibl ka ong kumne: Ynda kumta nga la bam ïa kata ka kot, te ka jingthiang jong ka ka la long kum ka ngap ha ka shyntur jong nga. Shuwa ba U Blei un pyndonkam ïa u Esekiel kum u prophet uba khraw, u la khot ïa u. Hynrei shuwa ïa kaba un kren ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki briew jong ka jaitbynriew Israel, u ai ha kane ka jingithuhpaw ïa u. Bad u ïohi ha kata ka jingithuhpaw ba ka don ka kot, ka scroll, ka kynja kot kaba kli, kaba wan hiar na ka khet ka jong U Blei. Bad da kane ka kotkli ka hiar suki suki. Bad ka wan ka sur na U Blei kaba ong ïa kine ki ktien: Esekiel, ko khun jong u briew, bam ïa kane ka kotkli kaba me ïoh na bneng. Bad u da ong ruh ïa kine ki ktien: Wat ai kan sahkut tang ha ka shyntur ka jong me. Da ktha bha ïa ka, bad ai men pyndap ïa ka kpoh jong me da ka. Bad u Esekiel ha kata ka jingithuhpaw u shim ïa kata ka kotkli bad u ktha ïa ka ha ka shyntur. Bad ynda u la ktha ïa ka ha ka shyntur, u pyndap ïa ka kpoh, bad tang shiphang da u ktha, u lap ba kane ka kotkli ka kylla long kaba thiang, bad ka jingthiang jong ka ka thiang kum ka ngap ha ka shyntur ka jong u Esekiel. Lehse ngan kren ïa kane khyndiat mynta ka sngi. Kane ka kren ïa nga uba kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada U Blei u dei ban pynlong ïa ka jingim jong nga ba ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki briew, ba kan kylla long kaba thiang, ba kan ym long kaba kthang, ba kan ym long kaba kdew kti kaba pynmong, ba kan ym long kaba pynwanrah ïa ka jingïapait ïapra. Hynrei lada U Blei u jied ïa nga ïa kaba ngan kren ïa kane ka khubor ka ktien ka jong U Blei, nga dei ma nga ban bam shuwa nyngkong ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kaba kynja mynsiem, ba ngan da ïoh ban ktha ïa ka, ba kan da kylla long kaba shngiam kaba bang ha ka shyntur jong ngi kum ki nongkren nyngkong. Bad hadien ba ngi la pyndap ïa ka jingim jong ngi da ka ktien ka jong U Blei, bad lada ngi shem ba ka ktien ka jong U Blei ka kylla long kaba thiang kum ka ngap, ynda haba ngi kren sha ki briew, kan mih kaba thiang sha kiba bun ki briew kiba ïakynduh ïa ka jingkthang jong ka jingim. U Blei um kwah ïa ngi ba ngin shu leit kren ïa ka ktien ka jong U Blei da ka shyntur kaba kthang, da ka dohnud kaba dap da kiei kiei ki bym suk ki bym hun. U Blei u kwah ban pyndap ïa ka jingim jong ngi da ka ktien ka jong U Blei kaba thiang kum ka rewngap, khnang ba ka pyrthei mynta, ki longïing longsem, ki briew, ki jait briew bapher bapher, ki don mynta ha ka jaka jong ka jingkthang, ki don ha ka jingduh jingkyrmen, ki don ha ka jaka jong ka jingpait dohnud, ki don hapdeng ka jaka jong ka duk ka kyrduh, ki don hapdeng jong ka jingpang ka jingshitom, ki don hapdeng ka jingduh noh ïa kiba ïeit ba thaiñ, ki don hapdeng ka jingjia kiba pynkthang suda ïa ka jingim. Bad haba ngi kren na kane ka channel mynta ka sngi ban ai ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u kwah ban da pyndap shuwa ïa ngi da ka ktien ka jong U Blei kaba ngi da ïoh mad ïa ka ba ka dei kaba thiang ha ka shyntur ka jong ngi. Ka ngap ha ka Baibl ka kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha ka kitab Salm ka lynnong kaba 119, lada phin pule na kane ka Baibl, Nga nud ban ong kane ka Salm, ngam tip la ka dei ne em ka jong u David. Hynrei kane ka Salm ka ong kumne, ha ka Salm kaba 119. La phi pule na ka dkhot kaba 103. Katno kiba long kiba thiang ki ktien jong me ïa ka shyntur jong nga. Ki kham thiang keiñ ban ïa ka ngap ha ka shyntur jong nga. Nga duwai ïa baroh kiba kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga duwai ïa phi baroh kiba ngeit, kiba pule ka ktien ka jong U Blei. Wat ai ba ka ktien ka jong U Blei kan long ka kot niam ïa phi. Wat ai ba kane ka Baibl kan kylla long tang kawei ka kot kaba phi shu buh ha kyndong. Ai kane ka ktien ka jong U Blei kan dei kaba phi ktha, kan dei kaba phi bam, kan dei kaba phi da digest, phi da tylliat shapoh ka kpoh kaba kynja mynsiem. Bad ai ba kaba mih nangta kan pynmih ïa ka taste, ïa ka jingmad kaba thiang ha ka shyntur ka jong phi. Ba haba phi kren ïa ki briew kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu na ka jingim jong phi. Duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka jingkren. Hato phi tieng ban bam ïa ka ngap? Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ngan kren ïa phi ha kane ka por. Ka don kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga ngeit kan long ka jingmyntoi ïa phi mynta ka sngi. Ha kaba ngan pule ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Kane ka dei kaba jia ha ka por ka jong u Syiem Saul. Syiem uba nyngkong tam jong ka jaitbynriew Israel. Une u briew, U Blei u la thung ïa u ba un long syiem. Wat la um don ha ka plan Blei, hynrei ka la pynlong ïa U Blei ba un sngap ïa ka jingpynbor jong ki khun Israel. Bad ha ka por ka jinglong syiem jong u, nga shu ïathuh ïa kane khnang ba ngan ym pule jrong. Ka don ka thma kaba jur hapdeng jong ki khun Israel bad ki Philistia. Bad phi pule na kane ka Baibl, ka don ka jingïapynkhreh ban ïaleh thma baroh arliang. Ka don ka jingkhynñiuh kaba jur hapdeng jong kine ki arliang mamla kiban sa ïakhun ïa kane ka thma. Ym don mano mano ba nud ban leit mih sha ki Philistia. Bad ym don mano mano ba nud na ki Philistia ban wan mih sha ka camp jong ki khun Israel. Ka don ka tension, ka don ka jingïakhun kaba jur hapdeng jong kane ka jingïaleh thma jong ki. Bad phi pule na ka Baibl, na ka lynnong kaba, kitab Samuel kaba nyngkong, ka lynnong kaba 14. Sa pule ma phi kane baroh kawei. Ha kawei ka miet, ym don mano mano ba nud ban mih hapdeng ka jingdum. Ka jingïap, ka syrngiew jong ka jingïap ka don hapdeng jong ka camp jong ki Israel bad ki Philistia. Khlem don ba tip mano mano ruh, u khun jong u Saul, u Jonathan, ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien. Ngan pule lynnong ba 14, ka dkhot kaba nyngkong ka ong: Ha kawei ka sngi ka la jia ba u Jonathan, u khun jong u Saul, bad u la ong ha uta u samla uba rah ïa ki atiar jong u, ïa ngin ïaleit sha shiliang kata ka karot ki Philistia sha lyndet. Um shym ïathuh ïa la u kpa. Bad u leit bad une u nongïalam shipai bad ki ïaid, ki par ïa katu ka them ïa ka lum. Ki leit sha katai ka jaka jong ki Philistia, ki nongshun. Bad la phi pule lut ïa kane, don ka jingïaleh hapdeng jong u Jonathan bad ki shipai mynmiet. Jonathan ka dei ka jingpynkhih jong U Blei, nga nud ban ong. U la ïoh ïa ka jingjop ïa ki katto katne ngut. Bad ka don ka jingsawa, ka don ka jingkhynñiuh, ka don ka jingsheptieng. Bad hadien ba ka la don ka jingsawa, ka khyndew ka la khynñiuh. Bad ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, lada phi pule ka dkhot kaba 15 ka ong: Bad la don ka jingkiuh ha ka jaka shong dara ha lyngkha, bad hapdeng ki briew baroh kata ka karot. Bad kita ki nonglute ki ruh ki la kiuh, bad ka khyndew ruh ka la khynñiuh. Kumta ka la long ka jingkiuh kaba khraw eh. Hynrei phi pule na ka Baibl, ki Kim shym tip ba u Jonathan u dei ma u ba pynkhih ïa kane ka thma, ïa ka jingïaleh ha kane ka miet. Saul da ka jingsheptieng u wad mano ba mih na ka jaka jong ki khun Israel. Bad haba u khot ïa kito ki nongïalam ban ïit mano ba jah na pdeng jong kine ki shipai, u lap ba uba jah dei hi u khun trai jong u marwei. Uta u dei u Jonathan bad uto u shipai ki leit shatai sha ki Philistia. U Saul u la kulmar ka jingmut. Ngan ïathuh ïa phi, u Saul u khot ïa ki shipai kiba don hapoh ka hima ka jong u. Bad u pynlong ïa kane ka jingsmai ha kane ka sngi. Pynkhreh ba kin leit ban ïaleh ïa ki Philistia, ban jop bad ban wanrah biang ïa u Jonathan u khun uba ïeit eh jong u. Bad u da pynsmai ïa kane ka sngi ïa ki shipai baroh ba kin ym bit ban bam ban dih. Kin ïaleh ïa kane ka thma, kin shah jingit tad haduh ba kin da jop ïa kane ka thma. U da pynlong da ka jingsmai bad ki shipai. Bad ïa kane ka jingsmai la burom da ki briew ha kito ki por. Ka don ka jingïaleh kaba jur, ka don ka jingïakhun, ka don ka jingïapynïap. Bad hadien ba ki la ïaid, ba ki la ïaleh, ynda la dap shiteng sngi khlem thiah khlem bam, ka Baibl ka ong, ka kitab Samuel kaba nyngkong, ka lynnong kaba 14, na ka dkhot kaba 24 ter ter, ka ong, ki rangbah Israel ki la pisa ha kata ka sngi. Naba u Saul u la pynsmai ïa ki briew, u da ong, long ba la tim ïa uta u briew ba bam jingbam haduh ba la janmiet, ba ngan ïoh pynïar kput halor ki nongshun jong nga. Kumta ym shym don uwei na kita ki briew uba la nud ban bam jingbam ei ei. Nga ïathuh ïa kane ka jingjia namar ka don ka khubor kaba kyrpang bha ha kane ka jingjia. Nga la ju kren na ki bun tylli ki jingïaseng. Bad mynta nga shim ïa kane ka lad ban kren hapoh kane ka YouTube channel. Bad nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, hato phi tieng ban bam ïa ka ngap? Phin sa lap ha kane ka message, ha kane ka khubor, ba ka don ka khubor kaba khraw ha ka jingïadei bad ka ngap. Baibl ka ong ki shipai Israel ki don ka jingpisa, ka jinglynga, ka jingtlot kaba shyrkhei. Namar ba u Saul u pynsmai ïa ki bad um shah ïa ki ba kin bam jingbam. Leit sha ka thma, ïaleh thma khlem bam. Ynda la poi shiteng sngi, ka don ka jingshit jong ka sngi. Ki leit poi ha kawei ka khlaw. Bad ynda ki leit poi ha kawei ka khlaw, ka Baibl ka ong, bad kita ki briew baroh ki la poi sha kawei ka khlaw, bad ka la don ka ngap halor ka khyndew. Ka tuid na u dieng. Ka don ka ngap kaba u ngap u la dep buh lypa ïa kato ka rewngap hangto. Bad ha ka jingshit jong ka sngi, kato ka ngap ka tuid sha ka khyndew. Bad ki shipai kiba shah thngan baroh shi miet baroh shi sngi, ki poi hangne hapdeng khlaw, ki lap ïa ka ngap kaba long pure, kaba khuid. Ka jaw nalor dieng sha ka khyndew. Bad ka Baibl ka ong, haba kita ki briew ki la poi sha kata ka khlaw, ha khmih ka ngap ka la jaw noh. Hynrei ym shym don uwei ruh u briew uba nud ban rah ïa la ki kti ha la ka shyntur. Naba ki briew ki sheptieng ïa kata ka jingsmai. Nga ai kyrteng ïa kane, ngan ong biang, hato phi tieng? Haba phi la lap ïa ka ngap hapdeng khlaw, kine ki shipai kiba shlur, Ki tieng ïa u Saul. Ki tieng ïa ka jingsmai. Wat la ki tip ba ka ngap ka dei kaba bha ban bam. Wat la ki tip ba ka ngap ka dei kaba biang bha haba la thngan. Hynrei ym don ban nud bam. Namar ki sheptieng ïa une u nongsynshar jong ki. Nga la pyni ïa phi naduh mynne kaei ka ngap ha ka Baibl. Ka ngap ha ka Baibl katkum u Esekiel, katkum ka kitab Salm ka lynnong kaba 119, ka dkhot kaba 103. Katkum ka kitab Proverb ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 13. Ka ngap ha ka Baibl ka kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kane ka ngap kaba kine ki khun Israel ki lap, nga kwah ngan ong ïa phi ha ka jingshisha, ka dei kaban pyllait im ïa ki na ka jingïap namar ka jingthngan na pdeng jong ka thma. Ka jingibang, ka jingjawdud. Haba lap ïa ka ngap ha khlaw hapdeng jong ka jingtlot bad ka jingthngan. Hynrei baroh ki shu peit tang ka khmat. Ka don ka jingkwah, ka don ka jingibang, ka don ka jingtip ban da bam ruh ka dei kaba bha. Tang ba ki peit para ma ki namar ki tieng ïa ka jingsmai kaba na u Saul. Nga kren ïa kane ka khubor, nga kwah ngan pynshlur ïa phi kiba ïohsngew. Nga la ong ïa phi ba ka ngap ka kren shaphang ka ktien ka jong U Blei kaba khuid kaba shisha. Don shibun bah ki briew ha ka Ri Khasi bad Jaiñtia kiba don hapdeng ki thma jong ka jingim, kiba don hapdeng ka jingïaleh kaba jur ha ka ïing ka sem ha ka jingim jong ki. Bad kiba tip shai ba ym don lynti da kawei pat, lait tang ki nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kaba sngewsih ngan ong ïa phi ka dei ba ynda haba ki lap ïa ka ktien ka jong U Blei kaba dei, ynda haba ki ïohi ba ka don ka ktien ka jong U Blei kaba shisha, kaba wanrah ïa ka jingshai, ïa ka jingai bor ha ka por jong ka jingtlot. Hynrei ki don ka jingsheptieng ïa kaban bam ïa ka ngap kaba long ka ktien ka jong U Blei. Namar ka don ka jingkhanglad, ka don ka jingpynsheptieng, ka don ka jingmana, ka warning, kaba ki don ki briew kiba don ha ka authority kaba kum u Saul, kiba khang ïa ki briew ba kin shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei kaba dei. Bad ki poi ha ka jaka jong ka jingtlot bad ka jingswai. Ngan kren beit na kane ka jaka. Nga la shem ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga la ïohi kumno ba ka Baibl ka don bor ïa kaban pynkhiah ïa ka jingpang. Nga la ïohi kumno ba ka Baibl ka long ka jingshai ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingeh jong ka jingim jong ki. Nga la ïohi haduh katno ba ka ktien ka jong U Blei ka don bor ïa ki briew kiba don ka lynti sha dujok bad ba kin ïoh leit sha bneng. Wat tang ha ka jingshakri barit jong nga, nga la ïohi katno spah ngut ki briew kiba ïoh biang ïa ka jingim kaba thymmai haba ki bam ïa ka ktien ka jong U Blei kaba dei. Wat na ka jingkren ka jong nga na kane ka jaka, ngam lehraiñ ban ong ïa kata. Bad ngam don jingpynrem haba nga kren ïa kata. Pynmih khnang ïa kane ka channel jong ka Grace Worship Center ban ai lem ha ka YouTube hapdeng ki jingpynkhreh kiba bun ïa kaban pyllait sha kylleng ki jaka, ban ai ha YouTube, ban ai da ki voice message man la ka taïew, bad ban ai man la ka janmiet ki online service, bad ban ai wat ha ki local channel mynta man la ka Friday, ka Saturday bad ka Monday. Kaei ka daw? Ka dei namar ba ki briew ki don mynta hapdeng ka jingïaleh, hapdeng ka thma, ngim kren nangne ka niam, ngim kren nangne tang ïa ki balang, tang ïa kita ki kam niam jong ngi, em. Nga kren ïa ka ktien ka jong U Blei, namar nga tip bun ba phi don hapdeng ka thma jong ka jingim. Bad ym don lynti da kawei pat, lait tang ba phi bam ïa kane ka ngap kaba long ka ktien ka jong U Blei kaba im. Kaba kiba briew kiba kren ïa ka ki dei kiba long kum u Esekiel, uba la da ktha, u la da mad, ka la da rung sha ka kpoh, bad ka da mih ka taste kaba kynja Mynsiem kaba thiang. Da ka jingkit khlieh nga kwah ngan ong ïa phi, nga la mad ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga don jingshitrhem ban kren ïa kane ka Baibl. Namar nga tip ba ka ktien ka jong U Blei ka don bor. Ka don bor ban pynim ïa phi. Ka don bor ïa ka ban pyllait ïa phi na ka jingpang, na ka jingkhrew. Ka don bor ban pyllait ïa phi na ka jingeh, na ka jingbym sngewthuh. Ktien ka jong U Blei ka dei kaba don bor. Shithi sha ki Hebru ka lynnong ba 4, ka dkhot ba 12 ka ong, ka ktien jong U Blei ka long kaba im, kaba don bor, bad kaba kham nep ban ïa ka waitlam arliang sotti. Sngewsynei ïa kine ki shipai ki jong u Saul. Leit ïaleh ïa ka thma. Khlem bam. Don ba shakri Blei khlem da ïoh ïa ka ktien U Blei kaba dei. Phi ïap thngan na kaba kynja mynsiem. Leit jingïaseng, shakri, leh lut ïa ka kam U Blei ryngkat bad ka jingïap thngan na kaba kynja mynsiem. Phi la lap ïa ka ngap. Wat na kane ka channel kaba nga kren mynta ka sngi, phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Hato phi tieng ban bam ïa ka ngap? Hato phi sheptieng ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei? Bad ym don ba nud bam, ka Baibl ka ong, kim nud bam namar u don u Saul. Don shibun ki briew mynta ruh ki bym nud bam. Kim nud wan sha ki jingïaseng, kim nud wan sngap sha ki Bible study. Namar ka don ka jingsheptieng ïano ïano. Ka la dei ka por ïa nga ba ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei kumba ka long. Namar ngi im ha ki sngi kiba khatduh na kiba khatduh tam. Ngi ïakynduh ïa ka thma kaba shisha ka jingim. Ki briew ki ïakynduh ïa ki jingeh kiba shisha, ki ïakynduh bad ki bor jingdum mynta. Bad ym don niam, ym don briew, ym don mano mano ba lah ban ïarap ïa ki briew. Dei tang kane ka ktien U Blei kaba don jingpynsleh, kaba long ka ngap kaba kynja mynsiem. Dei na kata ka daw nga ïeng nangne, nga kwah ngan ong ïa phi, nga ring dur na kane ka jingjia bad nga ïohi ka dang ka khubor kaba donkam. Ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, ngan pyni ïa phi nangne. Ka ong, ym shym don uwei ruh ba nud ban rah la ki kti sha ka shyntur ban bam ïa kato ka ngap. Wat hapdeng jong ka jingthngan bad ka jingtlot kaba jur. Namar ki sheptieng ïa ka authority kaba kham shalor. Ka jia aïu phi tip ha ka mar kane ka por? Nga sngewnguh ïa U Blei ïa kane ka jingjia, ngan pule. Hynrei u Jonathan um shym ïohsngew ba u kpa jong u u pynsmai ki briew. Ha nga ainguh ïa U Blei. Katai ka liang ruh ka don thma, une ruh u leit ïaleh thma. Kane ka la dep don ka hukum. Kane ka la dep don ka jingmana. Bad don kiba la ïohsngew ïa kata bad ka wan ka jingsheptieng. Kane ka ktien ka jong U Blei ka don tang kawei. U Jisu ruh u don tang uwei. Ka bneng kaba ngin ïaleit ruh ka don tang kawei. Bad teng teng nga ïohi ba ka dang don ka jingmana ïa ki briew ba ngin ïaleit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngam pynshlur nangne ba ngin shakri ïa U Blei kulmar. Hynrei nga kwah ba ngan ong ïa phi, Ba lada phi shem ïa ka manna, lada phi shem ïa ka ngap, lada phi shem ïa ka ktien ka jong U Blei kaba dei, nga kwah ba phin long kumba long u Jonathan. Ai nguh ïa U Blei ba u Jonathan da wan, u rah, u bam ïa kato ka ngap, namar um sheptieng, um tip ruh ïa ka jingsmai. Ynda u bam ïa ka ngap, ka Baibl ka ong, ka ktien jong U Blei ka ong, ka khmat jong u ka shai. Nangno phin ïoh kat kata ka kam ba? Balei ka khmat jong u ka shai? Namar ka don kaei ne kaei kaba bha, kaba khraw hapoh kato ka ngap. Bad nga sngewnguh ïa U Blei namar kane ka jingjia. U Jonathan da u bam, ka khmat jong u ka shai, u ïoh bor biang ha ka jingim jong u. Uwei na kita ki briew, haba u ïohi ïa kane u la ong, u kpa jong me u hukum skhem ïa ki briew da ka jingsmai, u da ong, long ba la tim ïa uta u briew ba bam jingbam ha kane ka sngi. Te ki briew ki la sngew lwait, ka don ka jingtlot jong ki briew. Bad u ong ïa u Jonathan, mem tip ba u kpa jong me u la pynsmai? Ai nguh ïa U Blei ka jubab ka jong u Jonathan. U Jonathan u ong, u kpa jong nga u pynshitom ïa la ka ri. Khmih mynta nga kyrpad ïa phi, kumno ba la pynshai ki khmat jong nga, namar nga la mad khyndiat na kane ka ngap. Katno tam te lada ha kane ka sngi ki briew kin ïoh bam katba mon na kata ka jinglute na ki nongshun jong ki kaba ki la ïoh. Kam la long ka jingpynïap kaba khraw shikatdei hapdeng kine ki Philistia? Lyngba na kane ka jingjia nga kwah ïa kaba ngan pynkut ïa phi da kane ka jingkren. Haduh mynta ka sngi, naduh ka por ka jong U Jisu haduh mynta, ki Pharisi ki da khang ïa ki briew, ki da pynbna sniew ïa U Jisu Khrist, ki da leit report sha u Ïoannis Nongpynbaptis. Hadien ba ki briew ki ïabeh ba ki leit ban sngap ïa ka jingkren ka jong U Jisu Khrist. Kane ka jia haduh kine ki sngi ba don shibun bah ki briew kiba donkam ïa ka jingbam na ka ktien ka jong U Blei kaba long ka ngap ba kynja mynsiem, kaban ïarap ïa ki ba kin shai, ba kin sngewthuh, ba kin lah ban ïaid shakhmat, ba ban jop ïa ki thma jong ka jingim. Hynrei kiba pli ki don hapdeng ka jaka kaba eh, ka don ka jinglynga, ka jingpisa, bad ka don ka jingsngewlwait, ong ka Baibl, namar ba ki sheptieng ïa ka jingsmai. Ka don ka jingwarning kaba wan na ka shajrong. Nga kwah ba phin don mynta ka sngi ha kano ka liang. Nga ïohi hangne ba u Jonathan u dei u riewïaleh. Khlem ïathuh wat la la u jong u kpa. Hynrei U Trai u ïatrei ryngkat bad u. Phin da pule bha ka Baibl ka ong U Trai u ïatrei ryngkat bad u Jonathan. Phi pule na ka ktien ka jong U Blei, u leit lap ïa kane ka ngap bad u bam la ka bam. Namar ba um shym tip ïa kita kiei kiei. Ai nguh ïa U Blei ba don shibun bah ki briew kine ki sngi kiba ïoh ïa kane ka ngap, ym dei shuh ha khlaw, hynrei phi ïoh ha la ka jong ka ïing. Phi ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka mobile jong phi. Phi ïoh ïa ka ktien jong U Blei lada phi peit ïa ka kamra thiah, mynstep, mynsngi, janmiet, mynmiet, shiteng miet. Bad ka shong ha phi, la phi nud ne em kum u Jonathan ïa kaban mad lane ïa kaban bam ïa ka ktien ka jong U Blei kaba phi lap. Lada phi bam ïa ka ktien ka jong U Blei, lada phi mad ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka don ka bor ban pynshai ïa ka khmat jong phi bad ban weng na phi ïa ka jingdum bad ïa ka jingmatlah baroh. Don shibun bah ki briew mynta ha ka ri Khasi bad Jaiñtia jong ngi kiba pli, kiba don hapdeng ka jingtlot, hapdeng ka jingïaleh, hapdeng ka jingeh, hapdeng ka jingpang, hapdeng ka jingkordit jong ka jingim. Bad kiba kwah ïa kaban ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei kaba dei, ki la lap ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei don shibun bah kiba khang. Don ki briew ki bym shah satia ïa ki khun ki kti, ki bym shah wat ïa kiba ngeit ba kin leit ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba dei. Nga ïeng nangne nga kwah ngan ong ïa phi, ka shong ha phi ha kane ka sngi. U Blei u la plie ka lad. U Blei u la pyllait im ïa ki na ka thma. U Blei u la pynlap ïa ki ha kane ka ngap ha ka ri khlaw. Shipai ruh ki lap, u Jonathan ruh u lap. U Jonathan u khlem sheptieng ïa ka jingpynsmai. U la bam ïa kane ka ngap bad ïa ki khmat jong u la pynshai. Nga sngewsynei ïa kine ki shipai kiba kohnguh ïa u Saul bad ki poi ïa lade ha ka jingjynjar bad ka jingkordit. Phi i u Jonathan, ngan shu kren nangne khyndiat. Ynda haba uwei na pdeng ki shipai u mih u kren da ka ktien kaba eh ïa u Jonathan, u ong, mem tip ba mynta ka sngi kin sa rai pynïap ïa me. Namar ba me bam ïa kato ka ngap, u kpa jong me u la pynsmai bym bit ban bam. Phi i, sha ngan ong ïa phi kane ka ktien. U briew uba la mad da lade ka ngap bad u lap ba ka long kaba thiang bad u lap ba ka shai ka khmat jong u, un ym tieng wat ïa ka authority ka jong u kpa. Namar u lap, ym dei ba u shu ïohsngew, ym dei ba u shu bna nangne nangtai, u da shim, u da shem, u da shim, u da tynruh ha ka ngap, u da mad ha ka shyntur, u da bam, u da tieh ïa ka, ka da mih ka kambah, ka da shai ka khmat jong u. U ong ïa kine ki ktien, u ong, em, kam lei kumta, nga ngam tieng, u kpa jong nga u pynshitom ïa ka ri. U da ong ruh ïa kine ki ktien, katno kan long ka jingpynïap kaba khraw ïa kine ki nongshun lada ki briew jong ngi kin ïoh ban bam katba mon. Sha ngan ong ïa phi, lada ki briew kin ïoh katba mon ban shakri ïa U Blei, lada kin ïoh laitluid ïa ka ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei kaba dei, lada kin ïoh ban ïaid ban leh kaei kaba U Blei u kwah ha ka jingim jong ki, kan don ka jingpynim kaba khraw ïa ka ri ka jong ngi. Hynrei ngi buh shibun ki kyndon, ngi buh shibun ki jingmana. Bad ngi pynpoi ïa ki briew ha ka jingkordit. Kane ka dei ka jinghikai kaba nga kwah ngan kren kumba ka long. Katkum ka aiñ ka jong ki khun Israel, ïa ka jingsmai ym don ba lah ban pynkylla. Lada phi pule na ka Baibl, ynda ba ki la dep jop ïa ka thma, ki la leit phai sha la ka jong ka ri. U Saul, ka Baibl ka ong, u la ai ka jingkñia. Bad hadien nangta u lum ïa ki khun Israel bad u kylli kine ki jingkylli, mano ba pynkheiñ ïa kane ka jingsmai? Mano ba bam ei ei ha ka por kaba nga khlem pat shah ban bam? Bad ha kaba khatduh la lap ba dei u khun jong u hi u Jonathan uba pynkheiñ ïa kane ka hukum. Nga sngewphylla ïa ka jingmatlah jong u Saul. U ïohi ka jingjop ka jong u khun jong u. U ïohi ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha u Jonathan. Hynrei kata ka jingmatlah ka teh ïa ka jingmut jong u. Ba u nud ban ong, sa pule ma phi, u nud ban ong, Jonathan, nga la smai ba lada ka dei ïa me ba men ïap, me dei ba men ïap. Wat ïa u khun la jong. Ka hukum barabor ka pynmatlah ïa ka jingmut. Kin lynthem maw, kin pynïap. Beh ïa ki briew wat na ka jingshakri ruh. Mat ïa ïap. Wat u khun la jong, Saul u ong, me dei ba men ïap. Namar ba me bam ïa ka ngap kaba nga la maham ba mem bit ban bam. U Jonathan u ong ïa kine ki ktien. Sngap ngan pule na ka dkhot kaba 43. Ynda kumta u Saul u la ong ha u Jonathan, to ïathuh ha nga me la leh aïu. U Jonathan u la ïathuh u ong, tang kaba shu mad khyndiat ka ngap da ka khmut ha uta u dieng uba don ha ka kti ka jong nga ha khmih, ka dei ïa nga ban ïap pliang. Phi tip u Saul u ong, U Blei un leh kumta ba tam ruh naba men ïap shisha ko Jonathan. Nga sngew phylla ïa kane. Hynrei lada phi pule na ka Baibl, kita ki briew ki la ong ha u Saul, shisha un ïap u Jonathan uba la pynlong ka jingpynim kaba khraw ïa kane Israel. Kan ym long kumta em katba im U Trai, yn ym hap iwei na ki ñiuh khlieh jong u ha ka khyndew. Namar u la trei ryngkat bad U Blei ha kane ka sngi. Kumta kita ki briew ki la pynim ïa u Jonathan ba um shym la ïap. Phi tip, lada phi bam ïa ka ktien ka jong U Blei, lada phi nud ban sngap ïa kane ka jinghikai kaba nga kren, lada phi nud ban pdiang ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei, bad ynda ba U Blei u pynshai ïa ka jinglong mynsiem jong phi, yn ym don mano mano ba lah ban ktah ïa phi ban pynïap. Phin ïohi U Blei un ïatrei ryngkat bad phi, bad phin ïohi ïa ka jinglait im, bad phin ïohi ïa ka jingjop ha ka jingim jong phi. Duwai lyngba kane ka jingkren kaba nga kren mynta ka sngi. Hato phi tieng ban bam ïa ka ngap? Balei nga buh da kane ka kyrteng? Namar nga shim nangne ba ki don kiba tieng ban bam ïa ka ngap, bad don pat ki bym tieng bad ki ïoh ïa ka jingkyrkhu. Nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un plie ïa ka jingsngewthuh jong phi, bad ai ba lyngba kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi kan pynlong ïa phi ba naduh kane ka sngi shakhmat, ai phin ïai sngap ïa kane ka jingkren, pyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei, bam ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin ïohi U Blei un ïatrei ryngkat ha ka jingim ka jong phi. Nga ngeit katto ka la biang ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren. Bad nga khmih lynti ba U Blei un kyrkhu ïa phi, ba phin shem ïa ka ktien ka jong U Blei, phin shem ïa U Jisu Khrist, phin shem ïa ka jingpynim, phin shem ïa ka jingkhia, phin shem ïa ka jingkyrkhu haba phi nud ban bam ïa ka ktien ka jong U Blei. Tang ngin ïa duwai bad phi ha kane ka por. Ko Pa, nga ainguh ïa me na ka bynta kane ka khubor, na ka bynta kane ka jinghikai. Bad nga da duwai, A Blei, ïa ki briew baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren, ha man la ka jong ka shnong ka shnong, ha man la ka jong ka jong ka ïing, ha man la ka jong ka jong ka jaka. Nga duwai, A Blei, ba kane ka jingkren kan pynplie ki khmat jong ki, ba kin ïohi, ko Pa, ba haba ki lap ïa ka ktien ka jong me ba kin ym sheptieng. Nga beh ïa ka mynsiem jong ka jingsheptieng baroh. Bad nga duwai, ko Pa, ba kin nang ïa ka ban pdiang ïa ka ktien ka jong me kumba ka long. Trai, nga ngeit, A Blei, ïa ka pyrthei yn pyndap da ka jingtip ka jong U Trai, bad da ka burom ka jong u yn taplup ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad ai, ko Pa, ba ka ktien ka jong me kan nang roi bad kan nang jop, kan nang jop ïa ki briew sha ka jingpynim, ba ki briew kin ïoh bam katba mon, bad ba kin ïohi ïa ka revival ka jong me. Trai, nga duwai ba ka ri ka jong ngi, ai kan ïoh ban tip ïa ka ktien ka jong me katba nang mih ki sngi. Bad nga ai lut sha me ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.